Constitution of District Council, Rule 1953, I hereby nominate Shri Oktomiwat Yamin MDC and Shri Lakhon Lian MDC to the panel of Chairman for this session. Question number 1. Will the executive committee please state the rate per ton of royalty received by the trust for transportation of coke from the coke factory in Jaintia Hills to Assam? The answer is well, sir. From 1/3/2019 up to 31/12/2021. Answer is, sir. Accept that question. Even it means that it is in order. Tang ka answer man work, tang ïa ka committee ben answer. Kam ni jingkylli ka hapoh ka house, hapoh ka group. Please to state the total revenue received of the council for period from 1/4/2021 up to 31/12/2021. The reply is, the total revenue received of the council during the period in question was 34 crores 94 lakhs 2432. B, question B, the total expenditure incurred by the council for the period from 1/4/2021 up to 31/12/2021. The answer is, the reply is, total expenditure incurred by the council during the period in question is 41 crores 72 lakhs 25,390. Master Chairman Sir, kane pynïoh ba ka revenue received duna ka ban ïa ka expenditure. Master Chairman Sir, nga kwah, hangne kwah ka jingshim. Haba duna ka jingïoh, bun ka jingpynlut. Lada kheiñ ka jingïoh ka jingpynlut, heh ka jinglut, tang man 6 klur 78 lak 2887. Master Chairman Sir, ha kane ka por nga kwah jingshim na ka EC, wa pynman ki pynlut dei bun katwa ka jingïoh ban duna. Ïoh kane kane ka revenue receipt. Ïa ka ban ïa kane ka jingpynlut. Te man ka jingpynlut. Nga ïa kane ka jingpynlut mo dei ka pynlut nga ka demand ka kam ka jingïalam. Te ïa ne wan ïoh jingdap ban wa pan kane ka jingpynlut wa heh ko. To ka jingpynlut man ko ïa ka duna ka da pyndap i na ka kai ka closing balance ka ïong u bnai March ïong u snem 2021. Kane te daw plus wa te ïa kane ka jingpynlut hap pynïoh i wa kane ka jingpynlut to ka wa duna na kane ka jingpynlut to pyndap i na ka kai ka closing balance ïong u snem 2021. Ïa kane to ka poisa ka wa da dos pat ka chim naduh kata ka por ka wa hap shu ïa ki pulok, hap shu ïa ki contingencies, hap shu ïa ki bun ki liabilities ki ïong ka snem. Tad haduh ka wa kut ïong ka financial year ïong snem 2021. Te ni bynta te Mister Chairman Sir, I will notice. Let me give you on the second, or Mister Chairman Sir, mulu mula ha kane ka closing balance ïong kane ka 2021 man ko 14 klur. Ai so ar phaw i ro i ba. Na kane expenditure. Katwan na kane realize tulop. Kane to tulop mo bun expenditure. Katkam wa paw hini mut, ka wa bun hi la ka tulop. Ïa ka tulop ka su ni bynta ka bnai. Bad da su la ïa ki leave encashment, DCRG, ki contingency expenditure, bad kamjooh da refund i ïa kane ka SAG, ka wa da chim pynbiang lei bynta u pyndep ïa ki kren SAG, bad lei bynta kane, stu pynbiang refund la ïa kane ka, ka sa kine man ki. CM da ka priority pen, closing balance katte, da jingïoh katte, haduh u bnai ka ar da jinglut katte, katte sam katte. Ka closing balance as on, neibhah, ïa ka hok kali ni, ïa tip ki jingkhet jingjia jong council ki, kat wan nang da sai ka. Sam ka closing balance katte, as on 31st December. Ïa, jingkhet ïa closing balance, kan closing balance katte thik ne. Ïa, jingkhet jingmat ïa, ïa, next session ïa, ïa. Katte ong le ini ha, ong put in the financial year. Te ïa kini ko prepare ni to, prepare ni ka, katkam kini ko question, katkam kini ki jingkwah da u Honorable Member ko pan kini question, April 2021 up to 31st December 2021. Kini man ba pynkylla ïa ki bynta kini ki expenditure bad kini ki jingmih. Hynrei ïa ka closing balance ïa ki bynta kini ki financial year 2021, haduh katte phi ïa man ong put kini ka financial year. Daw em shuh ki jingpynlut, ne daw em shuh ki jingmih. The name of cement factory to renew their no objection certificate every year for the period 1/1/2015 up to 31/12/2021. The reply is, well, so, three questions. The total amount collected from the cement factories as a renewal fee of their NOC for a period from 1/3/2015 up to 31/12/2021. The reply is, well, Master Chairman, sa shisien kwah. Ki jooh kine ki jingkylli kiba kylli ïa ki por ki session kiba dep. Ïapher ka time limit. Ïapher ka time limit. Naduh ki por, naduh 2015 ngi dep ha 2019, 2020. Kane ban naduh 15 haduh 21, haduh 31, haduh 21. Ha kito ki por, ka jubab toh ba em ki cement factory kiba comply haduh renew ïa ka NOC, em ki cement factory kiba renew ïa ka NOC. Te reply ha session kumta. Mynta ba duh pynïapher ïa kine ka time limit, time frame. Mynta ba answer man ba word. Ine jingmut pynïaw ba ka EC hi ym pynbeit jubab ïa kine ki jingkylli. Ym kwah ka EC u tip ki jaitbru jong ngi ka man man ka EC. Wat kit kam long Honorable Member ïa kine ki, ïa kine ki question. Ne man ka sien ko le. Ïa ko ïa kine ki juh ko question. Hynrei ki reply man ko the question is vague. I leh vague. Neibhah heini u member u sket ha ka first question te u vague, i leh vague ba to to u i da. Hynrei katkam u par heini neibhah i leh vague kine ki question. Neibhah ym tip i u Honorable Member ka i ka jait NOC kwah. Neibhah bun jait NOC wa ka Executive Committee issue ka sha ka cement plant. Hynrei u Honorable Member to u mention u specific ïa ka i ka jait NOC. Kwah u, hynrei lada man ko kam te ïa u ïa u. Hynrei ong u heini, ki NOC te san ngut tylli ki NOC em i u issue sha ki factory. Te ong mention u i ka jait NOC. Te man ka daw ko wa, a wit ka ni. Ka jong kane ka jingkylli. Tang ba ha ki por ki mynshuwa ïa man 31 tarik bnai 12 2020. Tang ba kane ka hima 31 tarik bnai 12 2020. Te nau pher te ka ju reply u CEM ong ruh wi. Te nga kwah tip sa pia. Ha jingtip jong nga ha wa ka cement factory ha wa set up ki ïa ki cement plant jong ki hapoh Jaintia Hills, nga tip ba dei kawei ka cement ka NOC ka wa ei na ka JHADC ïa u set up ka cement plant hapoh ka jurisdiction jong ka JHADC. Te mynta wan u CEM ong ruh ïa ngi ka jingjubab ong to wan san ruh tylli kita ki NOC kiba u ei sha ka cement plant ïa u set up ki ïa ka cement plant jong ki hapoh ka jurisdiction jong ka JHADC. Te heini por nga kwah ka jingshisha na u CEM ong ruh ïa ngi ki ïa kita ki NOC kiba san ruh tylli ko phi issue phi sha ki cement plant ïoh ïoh ki set up ïa ka cement plant jong. Kine ki bynta kine kiba kwah phi. NOC for mining lease, NOC for prospecting license, NOC for sale, and NOC for claim, and NOC for setting up of factory. San tylli. Te to NOC. To hap shim da ba. Masa masa. Khublei shibun ïa u CEM, u em burom ïa ngi, wa nang dei to wa tip wa to em san tylli kita ki NOC kiwa issue na ka District Council na ka JHADC ïa u set up ïa ka cement plant. Te hynne ka por nga kyrpad ïa u CEM, u em burom ïa ngi, ïa ki EC baroh kawei, u sngewbha ïa kita ki copy ïa kita ki NOC kiwa phi issue phi sha kita ki cement plant. Ïa u set up NOC, ïa u set up cement plant ïa ki, sngewbha nga kyrpad u CEM, u em burom ïa ngi, sngewbha ïa copy ïa nga, man dep kane ka session, ïa u ïoh ïa kita ki NOC, ïa u ïoh ki pule leh, ïa kita ki NOC kiwa ka JHADC da ïa ka cement plant. Nga la kwah ka check, kum ka supplementation, wa toh ka. Ka wa sñiaw, nga u CEM u em burom ïa ngi. Issue ïa ki san ki. Wa u check, Mister Chairman Sir. Katwon kane ka bai NOC, ka fees, ka wa kawi kawi NOC, wa ïa council. Mister Chairman Sir, ne ka dei ba da pynkhreh, namar to ka juk ka dei. Na kawi kawi ka NOC, NOC ki wa man, ki wa khian, NOC ki wa man. Ne ka dei, I want notice and let me provide you after this session. The amount of royalty, both from the major minerals and minor minerals received from the Government of Meghalaya for the period from 1/4/2021 up to 31/12/2021. Replies. Major, rupees 25 crores, minor, nil. B, question B. The balance amount of royalty, both from the major minerals and minor minerals, which is supposed to be received from the Government of Meghalaya as on 31/12/2021. The replies, major minerals, 18 crores, 11 lakhs, 649. Minor, no more balance. Mister Chairman Sir, kane ka pynïoh, the council ïa ngi, the em skep of financial crisis. Namar ka maximum revenue wa u ïoh wa ne council to ynda ki minor minerals and major minerals. Te lada kheiñ ka amount of royalty, ka royalty ba receive 20 crore, ka balance wa sah ka test ka 8 crore 11 lakh. Lada kheiñ katu ba balance, closing balance kawa malu mala kawa da almost 3 year. Question ne, ba kawa sa 8 crore na, kawa expenditure ne. 8 plus 18, 26. Sa 26 crore malu mala to ka assets, finance yong ka council ni, ki staff yong ni, tang bus nai sa khlem kheiñ ïa kiwi kiwi ki extension. Tang ha kane ka por ba ka jingshare. Now, ka EC. Wa kane ka 18 crore wa dang sah. Man ka wa da final wa ka state government namar. Man ka wa ym pu dep ïa final ka jingkheiñ wa ka state government. Sa kawei, minor minerals, no more balance, kane ka jingkheiñ sih ka pyrthei kan. EC ïa ka council ïa ni, wa ka state government, ym pu em no jingkheiñ final. 58 klur 7 lak 749. Man ko kane toh declare bad itu ko da man ko under process. Ïa mynta u ïoh na ïa kane ka poisa. Em ïa ki jingkyrmen ban hapoh kane ka financial year. Ïoh na ïa kane ka poisa. Kane man ka poisa ne mynta kane ka ïong ka financial year 21, 22. Hynrei ne mynta ka 22, 23 u ïa theng, u ïa touch, u ïa pait. Ne kane dang ka jingtheng ïong u rit. Te ha kane ka por ïa kane ka minor mill grant kata u pa ni nong wa plan ni man kata ka jingtheng ki jingdiah ko da ïa ka government. Te kane man da dep. Kata ma ïoh jingtheng ni te mynta ïoh lut. Contradictory statement ni ka por sa por ma. Por por last time session kita ni social session. Nang CM nang ong da kan ding pisa ko ni 100 klur da ki ham nya. Em sa tu pun kita ki figures tu pun. Ibu em dang problem ko la em dang ya nang ka state government ko. Ka minor da man bill. Ka minor man balance de. Te nga ni 31st March, 31st December 21. Ka tu dang dei kena he ni na ïong 22. Te jingkhein ani stop. Em ka hi ka wan ka wan. Jingkhein hi ni mo ko mo CM ni hi ni. Kini ki jingkhein ki man kiba dei ïa i namar kiba jingkhein kiba ïoh ïa ka information ko ïa council namar kini ki minor ma ko ong da ka state government ka ani ka bha. Apa ïa ong ka kam statement ïa check i na kita kiba ïoh. Hynrei na ka jingkhein kiba aji ïa to sorkar sa sa ji statement am sia pa kana ko ka house wa dang em ki jingkhein kiba haduh kata ka man. Kiba to pynmih ki hi to. Ong ba kena ba ki du chi ban wa man ki ki ko dang. Ïa si to wa jong si ko dang hap mih ka dang ko. Kiba hai to government em ki kam ki. Ne kam ki tem ka siaw kena ki pun pa ki ni. Ne kini man ki ki. Kiba da clear, kiba katkam statement, katkam sanction order. Kiba i la ïoh i, ba ki ko dang sah kita. Le ïa kita kiba hai kiba dang kwah government u leh kita, kita kita semasa. Kat le ni kwah. Let the court order ni ko yu daw ïoh ïa kita. Lai ïa burom ni ïa to. Kata ki jingkhein. Ïoh da sñiaw le wa CM ban burom ni wa da jubab wa to pynïoh kani ka man final. Kani 18 klur, 18 klur 11 lak 749 final. Ni ba da ong jubab le da mih order ni pur. Da mih order ni pur. Tang nga kwah ka jingshai. Ha kano ka dur ka EC lane u CM ban burom ïa ngi, ka u expect phi, u ïoh luti phi, u mih ka order na kato. Na kano ka daw, i leh ka EC da ei case ka state government, lane ha kano ka nongrim wa ka EC expect ba ïoh luti ka u mih ka order na ka court na ka bynta kini ki jingkhein ïa diah ha pyrdi ka state government wa ka EC ïong ka JHADC ïong. Em ki bi teman ki wa i case. Teman lamba ka case ki wa i ki bi teman nga try ïa ka daw ni daw pa. Kat ka JHADC ka wi ni ka ADC ko pa ko Meghalaya u expect i ïa ka court order ko mih na ka bynta ki wi wan ki byn, na ka bynta ki wi, na ka bynta ki wi ki bru ka sñiaw ko ïa ha kam. Kam te ni. Hawa lada mih to mih pun na ko EC hi, wa ka EC wa da em ki case ko leh ko. Ba e leh ko ngam te lada mih luti mih na ba ïa ki te ki court order ko i case ki wi ko ki wi ki bru ne ki wi ki association ni kiwi kiwi, kata ba wa EC ki man ka EC wa tlot, ba wa sanya ha ka jing, ha ka kam kiwi kiwi. Question number 5. Will the executive committee be pleased to state, A, the total number of cement factories in Jaintia Hills who comply with all the conditions as per the no objection certificate issued to them by JHADC as on 31/12/2021. The reply is nil. B. The name of the cement factories in Jaintia Hills who do not fulfill with all the conditions as written in the no objection certificate issued to them by the JHADC as on 31/12/2021. The reply is, all the eight cement factories. Master Chairman Sir, ha kane ka por nga kwah ka jingshisha na ka EC, kat kita ki cement factory kiwa la set up hapoh ka JHADC ka, hapoh ka jurisdiction yong ka JHADC, nga ong kumne. Lifeline yong ka jaitbynriew ka yong i, lifeline yong ka JHADC, maximum 1 megawatt na ki cement factory. Na ki cement factory ka set up hapoh ka jurisdiction yong ka JHADC. Nga try na ki dei ki ADC kiwa em hapoh Meghalaya. Ka ADC ko pun ba set up ki cement factory to ka dei ka JHADC ki yong. Te mynta wan pynchiphaw khatwi tylli. Em ruh kawei leh ka cement factory kawa set, kawa comply with all the conditions set out in the NOC. Ha kane ka por nga kwah ka jingshisha na ka EC ka yong i. Haba ym comply, namar katkam ka NOC kawa nga ïoh ha wi, lada ym comply ki, hap cancel ïa ka NOC ka yong ki. Katkam ka kyndon kawa ïoh ha wi ka NOC. Te nga kwah ka jingshisha na u CEM, na ka EC ruh. Wa kaei ka action kawa shim phi ïa kine ki cement, ïa ki baroh ki cement factory kawa ym comply ïa ka NOC kawa la sign ha pyrdi ka JHADC wa ki cement ka. Ko da ju jubab na ka por sha ka por ha jingïatoh wa kaei ka action bad kaei ka jinglang ki ïa ka committee ha jingïatoh wa kine ki cement plant. I leh wa kane ka question ong ba nil. Namar katkam wa ïoh ïa ka NOC ha ka snem lyngba ka khatwi. Lada baroh ki cement plant comply ki ïa ki terms and conditions, hynrei kawei na kine ym leh ki. Te i shim ba i wa ym man ka wa da pynbiang wa ym man ki wa da kohnguh ïa kata ka terms and conditions katkam ka NOC. Hynrei kaei kata ka lyngba khatwi ha ka NOC to ka executive committee da buh ka na ka bynta ka kyndon wa set up ïa kane ka monitoring gate ha kawei pa kawei na kine ki cement factory. Hynrei ine mynta kane ka cement sa nga trai jan mynta ïoh kylla waroh da jubab ha kane ka last session leh. Wa na ka executive committee da leh ka ba da ïa pynbeit leh wa ki cement plant ba da pynïoh ki leh wa i thaw. Dei mynta u set up ïa kine ki check gate. Hynrei ïa kine ki monitoring gate. Hynrei ine mynta katwa la ïa la ki ïa pynban ïa ka shithi na ka state government. Na ka shithi kawa dated DCA 103/2016, 53 dated Shillong 16 July 2020. Kane ka shithi kawa da kdaw ba da toh sha ka District Council wa phim em phi ka bor, em phi ka power wow set up ïa ki monitoring gate ha ki cement plant. Te kane, na kane man ka sngewthuh kawei na ki daw. Wa ïa nong ong ka wa man ka jingkhanglad ïa ka executive committee wow lai luti ka. Hei thaw u ïaleh wa ka District Council wa ki cement plant. Hynrei ka man ka mo, ka ïa man ka jingkhanglad na ka liang ka government ka. Te shi bynta kane man ka executive committee kane dang em i council dang em i jingpyrkhat wa u chna ïa ki aiñ ki rule kiwa skhem. Hynrei ïa klam ïa ki skhem kata u man kata i ka council hi mon. Ym tip ba i leh buh ki katu ka clause ko khatwi ha ka NOC hi skhem. Ym toh tang buh leh ha wa ym em i kita ki bor. Leh ym em i kita ki kyndon kiwa skhem kiwa toh u ïoh leh. Hynrei man u leh. Te em ka pynban ka ki kyndon ko khang wa Katkam kata ka por ïa ki mem ki ka hok mem ki ka right for you set up ïa kane ka monitoring gate. Te kata ka man ba ki dang wa kane ka state committee dang tu ki dang ka mon chna ki aiñ ka mon chna ki bor. Ki mon leh ïa ki hynrei kane dang bam chipor ki katto katne ïa consult ïa u pyrshah ïa daw hap pynman aiñ te nga kata ki man ka jinglang ïa ki kum ka man kata. Mem ong na chong i mem i mem chong mem leh i ni pyrshah i leh ni wa leh i kwah i leh i wan i wan i leh i mo u ïoh kylla i rim mo u man wa te ka jingleh ïa i tang wa ïoh u leh ka man te u man ka i leh ka ka u man ka te os te i mut i u leh. Hynrei hap pyrdi u dang leh ïoh ban da ka chithi na ka state government wam cha i u leh i. Te ka te man ka te u sa sa. Masa masa. Ïa ka NOC da ïa sign hapyrdi kitai ki cement plant wa ka JHADC. Nto chirup ka state government. Do ar party. Hapyrdi ki bru ïong ka cement plant, ki authorized person ïong ki cement plant, wa ki authorized person ïong ka JHADC. Only two party, there is no third party. Ka state government, katkam ki NOC, mem u power, mem u ïa sign hapyrdi ka JHADC, ka state government, wa ki cement plant. Do ar party lo power, District Council, JHADC, wa cement plant. Mynta wa, hawa ka EC, ka wa ka u pyrshang sarap ïa kata ki monitoring gate ha ki approach road ïong ki cement plant as per the condition laid down in the NOC issued and signed by both the JHADC and the cement plant. Ha kano ka nongrim, da kano ka authority, the District Council, the autonomous body. Ha kano ka nongrim wa kata ka state government u interfere, u thoh chithi ka sha ka District Council u bym ïohi phi u set up ïa kita ki monitoring gate. Namar hawa ïa sign ïa ki NOC, hawa ïa sign ïa ki kot hapyrdi ar party, kine hi don kit. Nga u ïa interfere u ïa. Pynïoh kane ka state government da encroach ka, da thombor ka ïa kata ka hok ïong ka JHADC. Ïa to ka teng an ne ni sket da khana. Kane ka chithi na ka state government halor ba khang ka i bad da pan ka i ha kawei ka kyndon lane ka aiñ. Ka la pynkup bor ïa ka council u set up ïa kine ki monitoring gate. Hynrei hato kata u ïoh ïa kata ka kyndon, ko em ïa kata ka kyndon. Em ïa kata ha ka NOC ïa. So to set up a monitoring gate in each and every cement factory. Ite ïa bynta em. Hynrei da ka bor ka skhem da ka jingthoh da ki aiñ ki kyndon ym pu em. Da u jubab da ka government ha kata u pan ïa kata. I ha kawei ka kyndon. Ïa ki set up ïa kine ki monitoring gate ha kine ki cement plant. Ym pu ïoh. Ym pu em. Ite to i daw i haduh kata dang pending i, dang thew luti thew la i kamon u ïa ksai ne kamon u pynïoh i. Te kata te man haduh kata u ong to i kata u sa ym pu ïoh i ki sabut lane ki bor u pynïoh wa katkam ki bor. Os te ka bor i katkam te wa i mut u pynïoh i mut ha kata ka NOC. Re man da la ko da ka bor man. Re hi te chen wa. Mut. EC ko rim jong ka, ha u 9 kut jong 2009, nga u man ka u long forest. Ha ki por, khut ïa kine ki u supply limestone, supply waroh, khut ïa waroh. Ha, dei chong meeting ïa ki cement factories le, dei chong ki. Mana dei, waroh check. Hynrei ki cement factory, em ki katu u thaw wan ki kari ïa ki u khein ïa ki load. Te ha ki por, direct. Ki order ne, kami ki order ne ko ini, wa wi po wi em ki staff ïa forest department, staff forest department, dei chong ïa tu. Chirup ki gate, wa ki ïong cement factory, ha ïong ki hi ka gate, ka weighbridge ïong ki. Ïa u chim calculation, ki chim calculation, ïong ki chim calculation. Haduh ada ka kite. Tang ba, Kwah u tip heini kane, CEM heini. Ma shu kut katu ka term, ma da ka kynde, ri kynde. Ma shu kut kane tu, kut katu ka term. Baroh katu ki staff tu, deputy forest department, ha katu check gate. I leh beh noh ki ïa tu. Ngam leh buh ki posting noh ki hapoh ki gate of Slim Town. Hynrei katu da man kam wi check ïa ki tu info. I leh da beh ki staff ïa ki por ngam leh buh posting ki hapoh ka jurisdiction hapoh ïa ki Slim Town.